u Syiem ka Hima Sohra. Ka jingkyrpad ba phin aiti noh ïa ka khet Syiem ha uwei pat. Syiem ba don burom, katkum kata ka phang ba la kdew haneng, ngi na ka liang ki khun ki hajar ka Hima Sohra, ngi kyrpad ïa phi ba phi sngewbha ban aiti noh ïa ka khet Syiem ha uwei pat ba lah ban synshar ïa ka it ka hima ha ka rukom kaba dei, namar ba phim lah shuh ban synshar bad shem ruh ba phi la pynkulmar lut ïa ka synshar ka khadar hapoh ka hima. Bad ka jingdawa ka jong ngi ba phin aiti noh ïa ka khet Syiem kaba dei halor ki mat harum. Hadien ba la mih ka jingkynnoh ba u Syiem um lah shuh ban synshar bad la shem ruh ba u la pynkulmar lut ïa ka synshar khadar hapoh ka Hima Sohra, ka kynhun ki khun ki hajar ka Hima Sohra ki la dawa na u Paiem Freeman Singh Syiem ba un hiar noh na ka khet ne ban aiti noh sha kiwei pat kiba lah ban synshar ïa ka it ka hima ha ka rukom kaba dei. Mynta ka sngi ka 15 tarik Lber, na ka liang jong ka kynhun ki khun ki hajar ka Hima Sohra ki la thmu ban ïaid paidbah ban pynpaw ïa ka jingpyrshah halor ka jingleh be-aiñ u Syiem ha kiba bun ki liang, hynrei da ka jingkyrpad u SDO ka Sohra Civil Subdivision ban lait na kino kino ki jingjia bad sngewsih, ki la shu leit beit sha ka office jong u Syiem ka Hima Sohra kaba don ha Marai Kaphon. Ha kane ka jingleit hapoh ka jingïalam jong Bah Alex Diengdoh, ka kynhun ka la aiti da ka dorkhas da ka jingkyrpad ban aiti noh ïa ka khet Syiem ha uwei pat, da kaba kdew ba ha ki 41 tylli ki snem ba u la synshar kum u Syiem, ki la mih shibun ki jingïakajia pud hapdeng ki shnong hapoh ka hima bad kumjuh ruh ka jingïakajia pud hapdeng ki shnong kiba hap hapoh ka hima bad kiba shabar jong ka hima ruh. Hynrei ki long kiei kiei kiba phylla pat. Haba ngi la sngew ha kine ki sngi kiba mynta, na ki khun na ki hajar, khamtam na une u president jong kane ka seng jong ki khun ki hajar, ba une u Syiem ba don burom jong ngi, balei i leh ïa kine kiei kiei kiba ngim sngewïahap pat, ngkeiñ ha ka jingleh jong i kum u Syiem. Haba ngi dang don kata ka jingkyrmen, ngi don kata ka jingshaniah ba ngi don ïa u Syiem ba u lah ban pynbeit ïa kiei kiei baroh. La ka long ha kano kano ka bynta, la ka long ha ka jingïakajia pud, jingïakajia sam bad kawei ka hima ne lada ka long ka jingïakajia majia ki khun ki hajar kiba hap hapoh ka hima. Dei ma i keiñ i ban pynbeit ryngkat bad ki myntri. Dei ki long kiei kiei kiba sngewlyngngoh keiñ ba i Syiem im shym lah ban pynbeit ïa kine kiei kiei kiba jia ha kine ki sngi kiba mynta hapdeng ka jingïabym ïasngewthuh jingmut la ki jong ki khun ki hajar. Kane ngi i shisha ba ka jinglong jong i Syiem i tlot haduh katta katta, lada u Syiem hi um don ïa kata ka bor, ba lada u Syiem u pyni ïa kane ka jingtlot kum u Syiem, kynmaw ba ka hima kan jot, ki khun ki hajar kin sa bret. Bad shano kan poi? Haba nga ïohsngew sha kiwei kiwei ki hima, ki khun ki hajar ki ïoh ban rieh tngen ha khmat hapoh ki khapniang ki jong u Syiem. U Syiem sha u dei uta uba kit lyngkor bah lyngkor ïa la ki jong ki khun ki hajar. Ba pynbeit ruh wat ïa uno uno u bym beit. Kaei ka bym lah ha khmat jong u Syiem? Kaei ka bym lah ha khmat jong u Syiem? Haba nga ïohsngew ki kñi jong nga ki ïathuh kane mynshuwa, ki ong wat uba tuh, wat uba thiem, wat uba leh dakaid, katno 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 ruh. Hynrei ha khmat jong u Syiem ki hap ban kohnguh, ki hap ban beit, ki hap ban long kiba bha. Hynrei kaei pat kaba nga sngewlyngngoh, balei ka jia kumne keiñ ïa une u Syiem jong ngi mynta? Ba ngam tuklar ïa kata ka majai, ngam tuklar ïa kata kiba shati sharum namar ba ngam don jingtip. Ne ngan tuklar tang kaei kaei ba nga ban hangne mynta ka long tang ïa kaba nga tip bad kaba nga ïohi. Kata ka long ba wat hapdeng ka khlieh shnong bad ka Marai ruh ngi don hapdeng kata ka jingkajia ïa u pud u sam. Hynrei ïa kane ruh i Paiem im shym lah ban pynbeit. Im shym lah ban pynbeit, im shym lah ban khot ïa ki aliang mamla. Ngam kwah ba ka dong Marai bad ka dong khlieh shnong kin don hapdeng ka jingbym ïasngewthuh jingmut ne bym don hapdeng ka jingïeit. Naduh mynno mynno ka dong khlieh shnong, ka dong Marai ne ka dong shnong, ngi don ïa kata ka mynsiem ka jingïeit, ngi don ïa kata ka jingsngew ka jinglong shipara. Hynrei tang na mynta une u pud u sam, na mynta ki jaka ki puta, hato ngin ïa pait, ngin ïa pra noh, kan long kata ka jingsynshar hapoh ka hima? Kane te ka long kaei kaei kaba ibit. Bad ka long kaei kaei kaba sngewjah burom haba kiwei kiwei ki hima kin ïohsngew ïa kane kaei kaei kaba jia mynta. Wan jong ngi mynta ka sngi hangtei ka long ba kyrpad ïa i Paiem ba in shong thait noh ha kaba ïadei bad ka jinglong Syiem ka jong i. Namar ba bun ki kyndon, ba bun ki jingleh kiba ngi kum ki khun ki hajar ngim lah ban shah. Ki bun bah kiei kiei kiba ngi na ka liang ka jong ngi ki khun ki hajar ngi la ju ïaid na ki por sha ki por. Ym ba ngi ïaid lait ïa i, lane ngi pyrshah ïa i. Hynrei ka dei kaei kaei kaba ma i hi im kwah ban ïadon lang. Bad ngi ha ki por kiba mynshuwa 2018 ngi la dei ki nongseng jong kane ka seng ki khun ki hajar lyngkat bad i hi ruh. Hadien ngi la ïaid lynti bun bun ba kiei kiei kiba ngi la ïaid. Bad la ai kam ruh ha ngi ba ngin ïatrei ha kaba ïadei bad ki volunteer sha Majai. Ki suki suki ka pynjah noh ïa kane ka jing ngin da ai kot. Ngin da ai kino kino ki jingthoh sha i, ka shu jah noh tang ha kaba i shu buh ha copy hangtu, shu receive, im ju reply sha ngi. Ngi la don ruh ka por kaba ngi ong ngi kwah ban ïakynduh ïa ka hima. Ngi kwah ïakynduh u Syiem bad ka Executive Committee. Hynrei im ju pdiang. Ngi la don ruh ka por kiba ngi ong ba khot noh ïa ka dorbar kyrpang kaba ngi kum ki khun ki hajar ngi donkam ïa 2022, oh, 2020. Te kata ka dei ha ka por ha ka 22 tarik bnai ba hynñiew. Te im ju khot ïa kata ruh, shu sngap man man beit. Te ki kam kiba kine ki khun ki hajar baroh la shem ka jingeh ha kaba ïadei bad ki kam pud kam sam. Bad para shnong, para hima, ngi la ka jap pud. Bad ki bar hima ruh ngi bun. Hynrei im lah ban pynbeit ïa kita. Ka dei ka jingshong, ka jingpynman ka jong ngi kiba im lah hi ruh ban pynshai sha ngi. Hynrei ïa ngi ruh ngi la ai ka copy sha i ba ngi la form ïa kane ka seng ki khun ki hajar, ngi don ryngkat president, secretary, ki member bapher bapher na ki shnong baroh. Hynrei im pdiang satia ïa kata, i ong im pdiang. Hato ngi ki khun ki hajar ngim dei hok seh ba ngin long kita ki nongpeit nongkhmih ïa ka hima hi ba ki ïa kano kano ka lynti kiba bakla. Ngi kum ki khun ki hajar ngi don, ngi ïohi lut kiei kiei baroh khoit. Kiba wat ïa ki dkhar ruh ki pynrung. Ki ai residential ba long kum ki trai. Ki proof biang, ngi don ki kot ki sla kiba biang. Kiba kum kine ki shithi. Ngin sa ai copy. Ngin sa ai copy sha phi. Kum kine ruh. Te ngi sngew buh, ngi sngew kthang ka mynsiem ngi kum ki khun ki hajar ngim lah ban ong ba ngin shu sngap. Hynrei ym ba ngi shu leh donbor ïa kine kiei kiei baroh khoit, hynrei ngi la ju pyrshang ïa i ba ngin wan ban ïa consult, ban ïa kren, ban ïa sngewthuh jingmut, hynrei im ju kwah. Te kaei ka daw jong i ruh ngim lah ban leh. Te ngi te na ka liang ki khun ki hajar ngi wan hangne beit da ka daw ba bun ba ngi pyni. Ym ba ngi wan da kano kano kaba ngi kwah ban ïaleh da ka bor. Hynrei kane ka dei ka sienjam kaba nyngkong kaba ngi wan da kaba jai jai shuwa. Kong lada i Syiem hi im sngewthuh bad im sngap hi ruh ïa kaei kane kaba ngi kyrpad, ngin dang sdang biang sa da kawei pat ka jingïakhih kaba kham heh shuh shuh. Bad ngi da pan hi ruh wat ïa ka permission kaba biang. Bad ngi kwah hi ruh ba ngin long tang um jong no re jong no ha kane ka por kaba mynta. Tang da ine i kyntien nga ngeit skhem ba kane ka khubor ka jong ngi ngin ïa ïoh lem sha kine kine ki jaka kiba dei hi ha ka Hima Sohra. Ngi kum ki khun ki raiat jong ka hima ngi wan ud ngi wan nam ha khmat u Syiem uba don burom, uba ngi kum ki khun ki hajar ngi kheiñ ïa u kum u kpa. Ki pynban kane ka jingleh ka jong u kaba la pynlong ïa ngi ba ngi khlem lah ïa kaban ïoh ïa ka jingshai bad ka jinghun ha kata ka jingbishar ka jong u. Pynban u la shu pynlong noh ïa kata ka jingbishar jong u tang kumno ban pynïaid ka ja hapdeng jong ngi kiba don marjan marpat bad ba ngi kylla nongshun. Lehse te kano ka long kaei kaei kaba nga kum uwei na ki nongshong shnong nga sngewsih, ma nga sngew khuslai haduh katta katta ïa kane ka jingleh. Khamtam eh ha kaba ïadei bad ka order kaba u Syiem u la ai lane u pynmih hukum ban ai ïa kata ka rai ha kaba ïadei bad ka jingsynshar ha ka shnong ka thaw ka jong ngi. Pynban ka long noh ha ka jaka ba u Syiem u dei tang kum u nongbishar ïa ka jingïakajia. Hynrei halor kata ka rai kaba u la ai pynban ka long kumba kdiah noh ïa ka bor bad ka iktiar jong ki nongsynshar kum ki rangbah shnong, ki sordar, u sordar bad kumta ter ter. Ha kaba kata ka rai, kane ka rai kaba u Syiem u la ai ka long ba u sordar jong ka shnong Laitkduh u dei tang kum u nongsynshar khlieh briew. Te ïa kane ka rai nga kum uwei na ki nongshong shnong ngam kwah bad ngam sngewbha da lei lei ruh em. Te bad nga kwah ruh ban tar noh ïa kane ka kot kumba ka pyni ba ngim hun ïa kane ka rai. Nga wan hangne ban kren hangne namar ba ka jingrai donbor jong u Syiem halor ki jaka ki puta jong ngi. Namar i ong ba ngin ïaleit ha spot hapoh ma ki jaka ma ngi ki shnong ba Marai ngin sa shim rai nangta, hynrei namar ba ki don ki executive member hangne kiba dei ki nong Marai kiba la ïa bat lang hangne hapoh ki hima, te ki la ïa shim ka rai, ki la kyndiah noh ki jaka jong ngi hapoh ki shnong. Te nalor kata ruh ki la khang lad khang lynti ruh, kan ba dei ka skim border area hangtai ruh la khang lad khang lynti. Jingshisha kum u Syiem te dei ban plie lad plie lynti ïa kata ki surok jong ngi hangtai ruh, ki lam ai NOC. Ki la pynjynjar bha ïa ki paidbah jong ngi haba wan ban pan ne ban wan phah countersign ba kin leit register na bynta ban kin wad lad wad lynti napoh ka tourism. Te ma i ruh im ai, im plie lad plie lynti, khang lad bha, pynjynjar bha ïa ngi ki shnong, te balei, kaei ka daw kein ba i shem bad ngi. Te na kata daw ba kine ki rai kiei kiei ba i rai ba ïa ngi ngin ym pdiang da lei lei kane ka jingrai shiliang khmat ki ba ngi khmat nga tar beit. Ki don ki kam ki jam kiba ïadei, nga peit ha ka ki myntri ki korbari ki don hangne hapoh office na kawei ka sngi, kawei ka sngi. Hynrei nga peit ïa ka synshar khadar nga ïohi ba ka dei kaba mlong kaba mlong. Bad ki la miet tang hangne ha office ban leh ïa kaei ngam tip. Nga ïohi ruh ba ki khun ki hajar jong ngi kiba kham ngi ïa don hangtei Majai. Ngi ïohi ba ki myntri ki korbari, ki executive member ki la miet ban leit sha Majai na ka por sha ka por. Hynrei kim leit na ka bynta ka synshar ka bishar. Ki leit na ka bynta ka jinglum pisa na ki trok ki trok. Te ha kaba dei ba kane nga ïohi ba ka jingleit jong ki kam duna ïa ka arsien laisien shisha. Te hynrei ka synshar ka khadar kam shym la ïaid satia kaba bit kaba biang. Ngi ïohi ba naduh ba suspend ïa u F L Marwein kum u sordar jong ka Majai haduh mynta ar snem shiteng. Ym pat shym la leh kano kano, wat ka inquiry nga tharai ym pat don. Te nga sngew ban ong ba kane ka long ka jingsynshar bymhok ba ïa u briew uba pyrshah ïa u Syiem dei ban suspend. Kumba la suspend ruh ïa u rangbah shnong jong ka, u sordar jong ka Laitu. U sordar ka Laitu la suspend ïa u na ka daw ba u pyrshah ïa ki kam ki jam kiba u Syiem u kwah ban knieh ha la ka jong ka kti. Da kaba pynlong raid lut ïa baroh ki jaka jong ka shnong. Te kane ka riti ka dustur ka jong ngi na da naduh ki spah snem ba mynshuwa ba utu u shnong un pynïaid ïa ki jaka ka. Te hynrei mynta la knieh noh. Haba ïoh ban ïakren bad u Syiem jong ka Hima Sohra u Paiem Freeman Sing Syiem u la ong ba kum u Syiem um ithuh satia ïa ka kynhun ki khun ki hajar ka Hima Sohra, ki la dawa na u Paiem Freeman Sing Syiem ba un hiar noh na ka khet ne ban aiti noh sha kiwei pat kiba lah ban synshar ïa ka it ka hima ha ka rukom kaba dei. Hi ka jingwan itu ngi na ka liang jong nga nga don jingtip hi. Shu wan la ka wan ba ki kam ïa lade ki dei khun hajar. Te na ka liang ka hima ngim shym, na ka liang kane office ngim ithuh ïa ki. Ngim pat recognize ïa ki, ïa kita ki khun hajar. Namar ki shu kam tang katto katne ngut ka long kaba ym shong diah. Namar ki khun hajar kiba bun. Ym dei tang katto. Mynne phi i la ki jong khmat ba ki wan tang katto ngut. 50 ngut kim don. Kumno kin kam khun hajar haba ki shnong hapoh Hima Sohra ki la palat spah. Kin kam ma ki tang khun hajar. Te kaba ym shong diah ba ka jingkynnoh jong ki ïa nga pyrshah ïa u Syiem ruh ki long kaba ym shong diah. Bad kin ong ma ki hiar noh na khet Syiem, ki dei kiei ba kin shu wan hukum ïa nga ban hiar noh na khet Syiem. Kim don ka bor ka iktiar. Wat ka District Council kan shu pynhiar Syiem ïa nga khlem ka daw ba biang kan ym lah. Ka dei kata. Te namar kata ngim lah ban pdiang ïa ki jingkynnoh jong ki kito kiba bun ki ai jingthoh sha nga. Te kata ngan shong da ka executive dorbar, mynne pyrkhat kaei ka rai ka executive dorbar, ngin sa peit hangta.